India. Tell us about it. Musical journey कहाँ से शुरू हुई? Hashua baya ka film Hindi ka Rock On 2 in pelat ba akaleng kari India belabo khatway terik na iweng arja khat rio ki khasi ki bayok panishim benta hakani ka film hakapor bawan ring hasilong ho banai na iweng arja khatsan kila thrang dik dik panyo ino namar kade ka sien ka baningkong ba ki khasi kin yo panishim benta palat hajar ngot ki film Hindi kinoy shim benta ki ba khambon hakani ka film Rock On 2 ki de ki long kumi bat ki samla ki ba shong basa haki than light kor smith bat light lom ka bahab anong krem constituency East Khasil district namar la ring khambon yakani ka film ka dei light lom hajan smith ka bri ka jaka ba kring shishai ki nong jong akai perthei namar ka don ka madan ka bahe pat chabakut ka don ka riat nangta ka por baring light lom ki don palat sautli ki jingwai ka bukan thop ki jingwai khasi ka balarwai da kenum tem na shillong ka somasal pat ko usha uthop na kolkata ka bla penrong hakani ka film ka jingnon kambrio hakate ka por pa pelong concert ka poi palat araja sans pangun ka ba khom song shet iki pat ba na jala ka de namar layo ban yekendo iki puran bating shop pau nam ki film Hindi kum ka Shraddha Kapoor ka Prachi Desai Farhan Akhtar Arjun Rampal bat purap koli haswa bakani film kan sapalat pat ba khadwai terik nai weng arja kan dio kaleng ki jala kari India sekiwe kiri ka perthai pada Shillong kinoi shim benta ki papak mat karo antu ki bade ki long kemi ki samla nak thain lai kor kat ka bar CCTV ki layo ban lech ngo e ka lai lum ka chaka bala ring khambon ki benta kani ka film khmut hira jong man poi yo ban shim ta haro on tu ning sha na poi phone ning ba nong merven ning kong ni sham ai khuble yo merven hi ba apni kata khalat ulak phone yang au ang man let man ta ka to rok on ngaru da ka jing hon man sim mar ka jing hon sim jo email bi pha yang man let tengah poi ling ma man yo ban rong man tahan ka film rok on ndoi Arjun Rampal ki Farhan Akhtar Shraddha Kapoor anta Sushant Singh Arora jing kunduk jangai ki long kum ka jing pos new sha long kum no khmut ma ki brio long nai no do na Bollywood kin one shooting chane spo Meghalaya jungi long no kum no ma sha long kum ba ka kan tiu ni ti ki khasi man ben ngin mi film rom di tang film khasi henrei kum mi khasi dok long kum khna kham tam khna samla le long kum pikam ba ai kam ai jam te mu janga ba ko syukur par ki brio bar khoi long jong hani Shillong Meghalaya kum jo kari India ba ken leit ben sakhi la jong ki khmat kum ba ki la tre shitom ma ki kum mangi ruk bikchimenta long kum kat bangila ngila tre shitom ba ma ki ruk ken long ken leit ni pet ni ain sim lang ken ya shimenta kum home ministry along kum staff bateri tu po office minister ken along sim man kong ken bat ngasum komen yel dia bangayo ni shimenta po ko Bollywood nak slam ni la kwa banong ta tang ba nakan tui ba ki pai ba bat gi para ngom ta ken ki bai shimenta lang bat ngi ha ka tu ka film ban yel pet lang ken ya ka tu dara release ka tu film leng ba ka cing wan ra da iba Melbourne mukhim ibla penkendu yang i ban ya don bentah kan ni ka film shwa kan ni ngila shimi ka audition ngila ai audition bat ngila sha select ru ki khna de ila jet yang aku koordinator na kan ka snong lait kor tingila wan poi ro halai lum leng ba jong ka concert ka bala penlong ni halai lum jadi ha mention snem ho ajar khatsan ling ba jong iba Melbourne mukhim te ngasngo ban ai khuble ri i ling ba jong i ngasai yo kani kalat kelenti ka ba ngin jedon bentah ni la long kum kalat ban ai kam ai jam ya ki snong ki thau ba hi barok we jong kani kijala ila long ka jing man toy shisha long kum ka jing bela mo ka kam ka bangi tre ila ai lat ai lenti te ka long ka i ka ba ngisu tanat handu kata ban ngi kwa ro hi ba mana ni sedian ro kan wan biang ken ka kum kini ki film baken ya kum ka jing ya kendu conga ta ki long shisha ki brio ki babha bat ki ba sotanat hadu kata bat ki long ki burom ru yangi haba ki khot bangin ya sim bantang ni ki da pedang burom ru te ngasngo ba ngaken tu he ba kum hakari khasi jongi ngin yo ken kum ki brio baken long ken baken burom ken haba ngi don kano ka benta wat da dei benta ibarit tamru henrei ka long ka ban ken tiu ken ya ka jing start jing nang jongi hari khasi jongi ke ba wan ka bon ra ka long kum bajar khat
tinggi sung komen haduk kata-kata kum kani kalat bang ni yo sim bentah ke Bollywood ke ba long kasian ban kong yang bang ni yo ban dan bentah ke Bollywood ha ka khatwe tarik ba ban rilis ya ka ni kerok on tu dengan akan tujur ken ya ki ba jong ke jalam khalaya hi berok away bat wat ya ka ri India hi berok away bakin kin yo ken ban pej ban saki dala ki jong ki khamat mo ya ka jing ye sim bentah jong ni kalong ba kan kentiu ya ne ka film jong kerok on ngada kan tujur bat ngada khatri ke pej ba bakin wan pej ban saki dala ki jong ki khamat nang balada kani ka film ka yaj bah ngenang yo susu sadaka we pat ki film ro ke banya don bentam rock on to rock on to rock on to